Ka Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization, HITO, kum ka dak ka jingrakhe dap ar snem jong ka ha ka 3 tarik u Ïaïong 2023, ka la aiti da ka kali kit met ïap lane ka mortuary van sha ka Mylliem Circle jong ka organization. Ïa ka program ba lyngkot jong kane ka jingrakhe la pynlong ha Shillong Press Club, Lachumiere, ha kaba ka kongsan jong kane ka program ka Kong Evan Joplin Dkhar, Executive Member ka Shillong Press Club, ka la ai ïa u shabi jong kane ka kali sha ki nongïalam ka Mylliem Circle. Ïa kata ka jingshakri ïa ki paidbah nongshong shnong jong ka jylla ka jong ngi, kum kata ka, ha kaba juh ka por, kum ka dak jong ka jingdap ar snem jong ka seng, ngi ai khublei ïa ka seng HITO. Bad ngi ngeit ruh ba kane ka mortuary van kan ai shai kata ka jingshakri ïa ki paidbah kiba donkam ïa ka ha ka kam ïap ka kam im. Bad ngi kitbok kitrwiang ruh ïa ka seng HITO ba kan dang ïai bteng ïa ki kam ki jong ka ha kaban ïa tynrong lem ïa kata ka khia ka shon jong ka jaitbynriew ka jong ngi.